Na Rympei U ka channel nam daki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Saprang state kani gawi ka khubor ka bala shisha hakani ka perthei hakaba uwei u Phadar u kyrteng u Phadar Donald Martin ye naing win ubade uwei nakita kinong yalap hapo ka ri Myanmar ula syak penyap da kita ki Bri U ki bade ki lekno lani kita ki militiamen kini ki lekno ki bala yok ban kurup yo ki la order yo ni u Phadar baun dem ka khosil baroh baun mani yaki henry ula kentat ya kanewar batong nga dem ka khosil tang hakmat jong ublei hapdeng ka jingdi buaj bat ka jingdom ulidar jong kani ka kan hun le no ula dung daka wat bon sin nyau ni Phadar henry u Phadar u klem le hakani ka kajingshah dung jong u henry u shu Sngap jarbej kumbalong kalang brot kaba sya yalam syakajaka ban sya oddo kinong song shnong kila shimno yakamet jong uni u Phadar baroh kila burom yu yakani ka jinglen ladi u nabynta ublei u baim baroh tamban shipen kan mau ki kyntieñ khatduh jong Phadar Donald shobon yapno kadai ngadem ka khosil jonga tang hakmat jong ublei kini gide kita ki kyntieñ jong uni u nong yalap bat utau Phadar hashwa baun yapno nakani ka slap perthei bat sya penyap dusman hakile no ha Myanmar